Sa chisen pat kuble ye phi baro pidang ye pej ya ka khubor jong u mau phor habing ya cha prang bat ka khubor ha ni ka por chungin ye pe ikimat ke bakong san jong ka khubor kumne rakhe ye ka wall disability ha Meghalaya ngampat ju yam menuru haba pej film khasi ha ka film jing im ngada jaw umat ong u president ke HANM ngim yo MLA show kumu ba George kaliru nyahi mat sakut blok kum ngi ki pai ba ong usamla ban sharai lang mi khmat ki samla khasi ya kari India shaka IFMA World Championship of Muay Thai ha Thailand baro kino ilam congress ha umroi ki thap kti bayo jingshai halo ka khobor hamsaya ong spokesperson ka MPCC lab ka AP Patha Society badon shispa prangut ki badon jingduna ha ki khotmet ki bana East Giant Hill district ong yo drok bat dia ka shongkha kulmar yo poi shagalanot ong uba ken farm vi kalendo wan ai jing krishan ki bathun ki bor yo i hakasngi sedang pen i ye ka film jing im habiju sinama ban ya snok ti lang bat baro kitu ki badon ka jingduna hakit khotmet ha ka partai hi baro ka we ka balatip kum ka wall disability ka seng ki baduna khotmet na Riboy district ka balatip kum ka association of person with disability Riboy district menta ka sngi kala rakhe ye kani ka sngi bakarpang ha ka office re kam jong ka seng ka badon ha umsting paterim ha Riboy district ha kani ka sngi uba chambor langdo wene kiri rangba ka jela ulalong ukongsan bat laidon langru ka president jong ka tega seng ka kong blue tisha nongbet u general secretary uba crowbor kharkangor uba kaniles lalu kumunong aibut jong ka tega seng ki kimi ki pa bat rangkat kir khot jong ka ni ka seng ki badon ni kata ka jingduna hakiliang jong ka khotmet nalor jong ka jing rakhe ya ka ni ka sngi kerpang ki baduna khotmet lapon long ru ya ka advance Christmas bat bu jingduai ken mau kerpang na ka bentau ba Ronald Malai ubadai u president ka seng ubalakhlat no bat chen un sadap shisnem haka khar artarik uno pra nadu bolakhlat na ka ni ka perthai haka bakren haka jingalang haka ni ka sngi na ka liang ka president jong ka seng ka kong brutisha nongbet ka lapan pau ka jingkemen bawat shibon ki jing jinjar ba kila ye kendo haka jingya lenti na ka daw ka jingwan len chop jong ka khlam covid khat kendai Henry mentau snem kila yo ekalat ban rakhe ye kene kesngi kerpang jongki kabalong shibenta ban ainam ban aiburam shabaro kitu ki bedan ke jingduna hakeliang git khotmet haka perthai baro ka wei haka jo kapor kala pensnguru shibon ki jing e jongki to ki bedan jingduna hakit khotmet khamtam hakane ke jingwan len shop ka khlam covid khat khandai ba ka sarkar kampai khmat satia banna ka benta ke jingbit jingbiang jong baro ki para ba baduna kit khotmet kalabo ye ke jingkerpa nak sarkar bakari ban pai khmat kerpang lamba kila jingira baper syakito ki badon ke jingduna ke khotmet bat khamtam hakum ke ni kapor bakia kendu ye ke jing e ke jinglong jingman jong ka perthai adu balawan len shop ka khlam covid khat khandai lapen seu ternat ye ke ni ke jingra khe da ki jingruai na ke kenhun nong ruai ki khun samla ke bami khmat na ka conference meeting prayer ke bana keleng kari ka si jantia tina ka banta ka bangi yo ya kini ki jiram ke bangi yo ya kini ki jinan kam ki jongi ke babon sin marangi le shiman ka sarkar ka blani ka government kam chu ngapi yangi taringi le hakinu kinu ki banta namar bonjan ngi ki bran jingduna bon sin ngidon ki badan jingduna haki pamlayan ki bran jingduna haki bor ki bami hi kombalang ma nang ta ki don ki bran jingduna haki bor jing mat jing perkan tiki bom laya dan ki bom la sisa hi banyan tingya ban pendan kami ki ya ko wheelchair ki bagin pendan kami ki haman ne ki jing dan kam ki jong ki bon sen marang ilen ko man suai ki example ko mangile aki Hasibel hospital kalang ko wei kala ke bangi juyo ya ko wheelchair na ka banta jong ni
te bunsin dangilet shiman bunsin ba kim chupatiaw na kabanta kate narangi don dangilet lingba ka kerteng chong ka association kamat ba ikikloi ban yo ban ngila ban yo te bunru ki ba bunru hakinong kendong nalingba narangi mdei na ka association bun kinong kendong kim smooth hu ki barang sa hakajing sadin sabit kumto barkibam laban tip bakal kanu kino ker ki hok ki jongi ki bangi di ban em hakanu rukom badan ru ki long hieng ki ba leran ban pen mi shabare ki khun ki ti ki chong ki ban jing duna ha ki khan men te kum churu te nang ta don ter ki ba mo ki don ki bun ki bangim laban jer te nakata kadang ni form ya ki ni ka association kinang bakal long kum ka jingram te barkawe par ka bangi laban yarap shekib riu kalong ba yakib dan jingduna ko mangi kawai ke bangi dan kam e bangin habanlet bangin habanra yakib program ko mangi chukhat ka awareness program hakileng keleng kishnong kitao te hoat kini ka seng ko jongi ngila stang la khamslam tamba kawai namar bangi dan tangki parabadan jingduna khatmen babun ru ningi ngilong tangki ba duna haketyang ka kot kayo ka kon tingim pala ban ko balut ya kishnong ki pangi ban let kum ki awareness program ye namar abangi let shekito ki program gidan kam ya ki bailet by one gidan kam kum ta ter hakikeleng kishnong te kum ta ngim pala bangi let habun kali kishnong ki bangi tip baki buon kishnong ki badan kam ya kini ka awareness program na kabanta kini ki jinglong ke jongi kanang ba kishnong ki thao kin yo i bad bakin tip ba ngidon la ka hop teng bunsin ni sayu rodno hakim lang salang dalam baba kim tip dan ki bam tip ya ka rul ka an ni ki bam tip ya kanu ka sapang jongi ki bam tip ye tena kata kadaw ngidon kam bangin let hapun kisnong tang bana kadaw ka jing bam dan ba ka jing ba baduna ka financial ngimla banlen tingi kerman ba nangish kaman ba ka boble undan ringkat batni unayala mingi bangin la banlet hakino kini kipenta baro adudang kharu ba phim simdon baro alyang gikmat lane piduna ka bodyo i lane don na prengjong phi ki ba ki kijat phi kim kersham bhai phi ba pidon ru na prengjong phi ki don ki ji gendo aga jing do na go bon an rei hakini ki singi menta phi ki khat ki special able person ita ki briu ki ba oblei ula ai phi ka bor ka ba phin im rin kat bat ngi ban ya pen la kar ngiu bangin yat seprang ke jing imbriu jungi da hawat la mi don apreng kita ki egi ba baro ki ke jing tuna jungi rei ni yeng bat ni im da ke jing kermen lada mangi ki ba biang ke ti ke jat ni or ni mare la ne ni or bangi ya inti ngin da jin da tim ngin da sosi rei ba smuk tana ke long banyu ep bam simdon ga boru i ba biang bat bam don ga bor ban krishani ki jadong pi aba pi or pir ki Abi pi or pir kie, no brei pi snow thamula, yang tak jinglong ba brei lo ai pi, ba pi don kejing na ba pi tip, ba pi ya denti hala kasingi, ringkat ba tak kejing snow tho, ba pi duna. Henry pi ale ba de, ya kejing ale ka ba ting e hala kasingi, ba pin yo, ya kejing im ni jong pi ka ban pen so ba om tang yala de, rei ban pen so ba ru yo blei. Kendiat ngira snow tanat sibun e nam tai ba lalu, ngada ai ku blei pi ba, pilong rirong ba, uba layo ban sim ni kejing kli fitri ko we kejat kam rei pia rap ru ikini ki we badan kam tengaru ngapoi hangni don ahli benta ka we benta ban kong galong nam tai blue hi badan conference ke bagi juak pelong dia seng ban juak ban kren bon bablum no arsin chipnai bat kila snow tho bangaru ngadon bat ki ka project ke jungi hangni hari boy district ka bagi pende ban sai ka mariang ka headquarter jungi kedang tai boy rembong akaba iba amerbo ori balakren ke school tu ki gede ke baju penon kam malakapor akaba ngiyo ban ya trilang ba absan di kisnong hari boy district bangin pendek pensa era marian akaba ngi thung igi ngi sit ba ngi pentio yo ko kot ngi breu kalong ko bha mi benu ipi ba lalu fi dei ba tre agni ke kam ba pinyo ban pen smu thu le mi ki we ning ba gini ki ke bangin senang yo ban tre kham ha nang ni chakmat mi lasdang ya kan ru usna marja khat nyo ba na ka benta kani ka team lane kani ka singi ka bangi yo ban poi kani ka por ka long ba ngaru ku mangalong brio batri ki kampai ba la batri kam sarkar ning donru ka jing tre ki ba shit hem nam ta ka jing imlang salang te ngara yo ban wan se kani ka jeka ta ka bang snow ka min sim nga ka slei ka tap ka jing kimen ban yo i ki
Agaba ki le yakershan papiru ki le yo banya ai jimut le miki bekin seng ye ke seng bat ka wei makwa ban ong hapen ni ke por o na snut ho ba ka don hi ki jing e na mar ki don kami ke jarap ding wei pat na banta jong ki Office Jonka District Social Welfare Officer West Khas Hills kala rakhe yekeski bakarpang jong ki toik badon ke jingduna hakit khotmet yakate ke jing rakhe lapanlong hanong stoin Social Service Society Hall hati iba haka baki khna ki baduna khotmet rengkat ki nong trei nakatnan sarkar ki bape ye ka kot ka khia kilai don lang bat ilapan shairu ba ka sarkar kala mangkerpang kumbasau persen haga thungkang thungjam na ka benta ke toy ke badon ke jingduna hakit khotmet na kalyang ki nongtri sarkar kilapan shairu balada don kino ki bethu banshim kabu ya ki baduna khotmet ka sarkar kan panchitom da ka baset along hakate ke jing rakhe la samru ya ki khusnam sha ke baduna khotmet da uba HK Thaba additional deputy commissioner ubala sha khot kum u kongsan Mentang kadai kasni pakai panjang padba baro topin saki nong trei sarkar pira kesne Kikot lang yangi baro kibaan na Kublei yaki Iyo pisar joni Mindon ban ai Tanda isur jingruai Ili awareness pemberitaan bahwa the rights of persons with disability. Sarkar India harusnya mengamalkan bill dalam ai yang dia hak kalau hak tersiong hak yang diberikan di badan jumlah di khotbah. Kalau saya ke ai dalam section bahwa ini di public buildings di building di mana kita akan berada di building office, bukan DC office, di railway office, di department di JK, di infrastructure, di facilities, di badan penjara, di badan digital, di apa? Lada kita yang DC office, West Khas Hills office way, lada kita yang service house, Jakarta, di officer, di badan company, lada kita yang di civil hospital, lada kita Shani Greens, Neshe itu. Selalu kita dirang, ini dirang kita asma kerang, nang resep di beliau kita benarkan mereka wheelchair. Yang is masalah di mobile tablets, ini tablet mobile dia bang. Di kata misalnya di sekolah di college kita di kuliah mobil, misalnya ini di mobile tablets, pak benarkan ada uji kuliah mobil. Ini bang sarkar Meghalaya, sarkar India di Boroi, India akan jadi file sosial atau jadi identitas. United Nations Organization kalau consent of faith yang hak dia jadi baru akan protect. Kalau jam yang kalau dari bulan Desember mana sejam bagi day merakhir yang dia World Disability Day. Kalau sedang yang terakhir yang ada program nado ustem syajar respa kendai kuat. Batung tak terjemah sedang itu terakhir yang mau disability. Ada ini program scheme di bawah nak kalau hak dia jadi beliau dibagi categorize dibagi bagi tidak berdiri.
Kadang lu kawin section kalau orang kita rekam sakar dan kilo di depan kita akan reserve kita akan book rekam 100% ikam nak berjati di duties government rather than shift part ni post di balai di office sakar soundly akan book nak berjati di duties dia kenal di bawah exam untuk UPSC atau juga yang ikam IES Nangka kenal MPSC dan schedule ni Staff Selection Commission EPSC lo kijibo yang ada reservation 100% nak sesuatu nak benda di PWDs. Begini kita nak sebagai pihak nak menjadi pengajar hak di PWDs banyak akan sekarang apa yang kata reservation. Harin ba ngilawan pek ngi film watla ngila rangba mak semarang mak rangi ini kecil usia ngam perjunya menu-menu lawan penting si tentang si ada cawan bat pek bah ini ke film kalau kum ka jing seneng kecil itu jadi kun samla jong berdrap kamtan ini gi teknologi makin dai ban le ben ni kini kuat kim dai ban le ben ni par mi pa omre ta bai kham dan san ka penang pustan ro den re ngai an ke prem ada kalau sya ka jing seneng ka jing kentu ya paro ki kun samla jong ka jing kamtam ka juk mentar karena ka kim jing em ka thau sya sata ma i bon ki kun sama jom ke kumreu kada ya nomor so anda kila semua penat ia ke spak hotel na penat ia jeng semua hak hotel diklet no ikon diklet no ikli pa ki bakar kon te kane ke prem kolong ka jeng senang ke gentu ya ki dia keman wei di kun sama man wei di kluyeng hak na ka bi ke begini ba kimdai ban le kumto nang ba kalau wei di kumreu kenang bakal wae jong kapin hutrap long kanom jia nomor te hadu katu kili kitba katu jong kesepak ko na abakon abetsa jaga jaga ri ya ki temen kapin ibak long take kana kapin long take bang kami pak kim ton sepak ko Jadi ka film ni jen ka pen nuksa ba plan kesepakatan ko kam don jumot. Lara ki kon ki tin puro mela ka kliu pa makar hai asane. Ka jingwan jungi po NSUI ka rinam taki leader jo ki Congress Party ki pastat. Henry Menta kini ki khat argon ki bami kini ki rangba ki bayeng rasong nam ta ka riu ka jaj ben riu. Habangi pai ba Charles Pongro borok ki beriu ki komen bai dei beriu bakum ne badai kum tai habu ki comments ngingi sosi na mangi tre hajan bat i bat sisen ru im ju batai im ju kran pish pang ka pisa bat ni ikran bai ki ai ke bai na menta ka pateng jong ki banwan ki ai ki kam bai ka ban le ikli jingmut lang nangi ki samla phise ki ai phika ban le ki ai ki dan ki ideas jong pi ki samla habangi pai ma chet lang pale ngan ong i phim ta singi idei true representative jong ka sutengah saipong balai pin kiliang nawar mai ilong ibriu baslur bari bakran be ka hok imtiang ra wat ka hok kan pin mong ye phiru in ong bai dari ka hok bat bun ki briu na po sutengah bang itu ma kilong kum tahi kum balong mai imachet lang pali bai dei true representative jong ka sutengah saipong habangi phai sheiba hima sang pliang idei ibriu self made ma ibai nakajing trash tom jungi nakajing puli ka jungi ipoi haduk ane ke kerdan iba hima menta ko memele ilong in nong yalam ju ki nongrap baro ki e iba hima bar bangi pai kamtam si ba George Billing do balong emele ju ko umroi ma ili bai dan senda bai ni menta bun ki baong bai ba George nginam ya Christian show da pimut banum Christian show iba George kandai ka jingdu nong tang ka umroi konsuensi Henry ya ka Meghalaya hi bro ko we naingin siamte u leader u politician u balet si assembly nya hi ka kali
Nyai ke kali, mat kasngi Pak George, nyai ke kali, sakut blok kumbas sakut ngi kipat bak baro. Umdai kum kue, wiu. Pak George ilang basaurit tam. Bari Pak George pitip, ki idea badan Pak George, umdan badan na ki politician baro bangila kendu menta, umdan kum Pak George. Pak George dan ki idea ban, ki badal dan ma iya kabor, ban penkela de. Kini baro haj, menta ki bangi iya po state jungi, kaba Meghalaya kalong kaba duktam, kajela hapo North East. Ki arngut ki samla khasi ki bapo ka Muay Thai Association of Meghalaya ne ka tam kin lej man mi khmat ya kari India syakaran san yilakai kabalatip kum ka IMFA World Championship of Muay Thai kaban long ha Thailand nadu ka lai tarik adu ka kharar tarik tau benai nopra kini ki arngut ki samla hapo ka jingalam uba Angelo Sun ubdeu presiden ka tam barba pensuk lang swear kinmi nala ka jongka jela ha ka lai tarik nopra ki arngut ki samla khasi bak tam kelajit bana shimbenta ketika championship kiken thup usamla Mighty Sun jenonglang ubanya khun haka kardan pasau phra kg bar usamla panek bor melim ngap haka kardan jingkhia basan phui kg habai kran berkinong tho khubor haka sngi pale Shillong Press Club uba Angelo Sun ulai thu bakidan Henry Ngut baka association kelajit henry nakadaw gajing perking ki kandon kobit lapen sangi ano iki saungut ki bakan thup ya arngut ki samla kan thei bat shenrang kini ki saungut ki kan thup yo samla Andrew Maring Ibn Star nong spung kasamla Piba Karmuti bat ka Mary Christine Ruyang jongka Kardan Junior. Barok kampang ni kena gini sebentar seka senika World Championship melong ke Phuket kemudian ka Muay Thai World Championship ke melong lai terik adu terik bat ikan paru yusumu action bidan lang ni saki ni ka kampo video press teknian ngacukuran sipangga jongka kabidai bahkan ke World Championship ke bah mangi punya leceh kolong bah ka jingsyang syak selek merumut ikna laingut kidai ki junior laingut kidai ki senior armut ki senrang na keleng senior iwe kenthai ki junior iwe kenthai bah armut senrang dan regelong hadin bah sibun teli kini ki potkol ke bah ngimla ban bot ban ngimla ban lek shwa hantai na du ka arsan trik ban hapoi pok Phuket ban hapsyong ya taka quarantine ke ban nyusni de ngibang se ban persengeno ya ki bedai ki junior ki bedai laingut tinggal persengeno dan ring ai ngi ai ki jingkit bok biang ru ki wat la takim yo ban simenta ni ka por ban rei next week por la ban simenta na kani ka pandemika da se kam don chu temtang idon hang ni ki ban lei ya ki ya kani ka championship ubadan menta ngidon penek bor banyak banyale ka senior haka 10 kilo nang ta bar Mighty Sun nong lang ubanyale ya ka 10 kilo kepada under 23 nang ta ngidon ibe kinthairu iba ngila cancel no nomor hakajing ka kajing ba ndon ko khia ini jeng iba don sistem jor postal tai dei piba khanti ngila cancel no nomor ba mla ban imsim lalam simenta tai wala ring la penbiang paspor ko Islam ko ki berengkam te ngi pai kinder aknika hak wedai bak kenika tournament ke bumta mi simenta la syai mi po guati ngin le chapo Sinai na Sinai ngin le chapo Colombo na Colombo ngin le cha Thailand chapo Phuket nomor boleh galong bengin habya kelai ko we galong kicing ba ka flight ka rempalat import bor nomor flight ko di kilang tingin hapan kelanya ka cikalek te takada yo e kedor ko khambet tingin hap lek mba ini ki snapo napo panai spo srengka bang spo Thailand tenre ha khbete ba kani ka jingle chungi site ngilai ni sungot ong ni ai khuble yo sport star pat yak sarkar MBA apo ka jelam jong kunran konkal sangma te apo kani sarkar ngisong pau jing sungu kabakum sport minister ugola ai ngi ka assurance ba ka nungut pinle ningkong ila ai ka tungkene ka estimate kani ko estimate ka ba ningkong ka ba ni select nang bet official ini long naimut kemut ke jinglut kapoi kamba ka total ka boy ski ba kat arlak e brohan kan re hadin bangila drop no ikini official way tentai don ini banlek nam taka exam banlek stay nam ta belum qualified by banlang komentar international referee judges ba pensuk langsung ya di Malaysia bentai kini ka world kumbu referee yang teh
ten rei kini jinglot par khoj minta kalong no kumatang sanlak sanlak tam na kaliang ka association nomor nila khen ka ka jinglot nginumla ban ai tam kani ka debet kala long exact karet ka ba ka jinglot jungi nomor ngimla ban sina tam na sina tuna ka ka fees te khuna we khuna long nyo hajar praspa kamut we ladang nilai armut kalong silak sanusan ruspa bat ngi ka official kalong ba ka khamram nomor ini hab sebentar kumbur free te nam ta kani exam te khamram bat koi pram nai jan ruspa te bat by flight kalong ka by ka total bat by flight bat balik wan rohat ka bang ngilik nang po China sia po Thailand ste kalong prat nyo ja sanspa nyo po bat ka bang ngilik na goti China sia goti kalong nyo pla ja profra te kini jinglot kilong lumla kamba saulak na sanaja sauspa sampra te saisin ngaso ban pau ya ka nakalem sport mistar budai bureu ubadan kamsi menirap khamtam yangi kamdei tayangi try brokhat ya kipade nakalem sports te nilai keren i tile aing ya assurance ya ka jinglot tingsep already bijina di Thailand kemudian nakloi ban ai nakalem government ling ba kaji igong sport mistar boleh se kade bilang po directorate but kini jinglot tingsep brokhat bila kular demi but yang ta kalong ba kini jinglot tingsep nomor action Indonesia nginang sim da kalon terai mentang lai phone bi sport mistar ong da flamin in press oni kendu inga de matrai ni na kaleng ka action ni sung pau sikade ya kani ka government ka ba yarap siya na koi por Kajing sisya kabakum kata kamdon. Kamtam hadin ba ima Vincent Ispala. Ila simti kumu president. Ka main objective ka jungi kan long ban bring them all together. Ngaken mau hadin ba kami ka riumo sa po umroy. Ba kiong bahana u ba George undu tiket. Kinyo de kiwe. Ka blok Congress Committee umroy dang kandiat tayo shwa ban mi no ba George na ka parti jungi. Kilom ya ka blok Congress Committee. Rengkat u ba George. Ngadon kan. Bagi babun ki members jong ka block Congress Committee umroy ki raise ka question. Baka don ka jingong ba iba George idu tiket. Ima pala ila kran shine. Ba khamtam iba George balong so potential. Barang don bon ka future kum musamla. 100% in yo ika tiket khamtam ula deil pau MLA. Baka kan mau kusni. Baro khoj ki nongkit kam jong ka block umroy ki thapti. Ban kemen ba plan baro khoj ka deitang ka rumors ka bomdon nongrim. Ka deitang ka allegation. Dia banong ba kumbong ba James lang udo ba kadon ka bakum kata ngai ba kaditang ka jing snow ka jing let's say kadika boyd election jongno re jongno then in reality ki elected MLAs but ki elected MDC ki di ki first preference ban recommend kum ki candidates kam don ka bakum kata ka AP Pata Society ka banad kia wes kadika society ka balalom bat wat iki brew ki badon ka jingduna hakit khotmet ia kani ke society la seng bat play man haka artrik jong uno pra araja arpo bat la rakhe yak jingdap sisnem jong kani ke society haka artrik mentau benai hapo kani ke sisnem kani ke society kalayat keleng ke shnong ke badon ha East Giant Hill district bat lam ba kidon hadu shispa prangun ki brew ki ba kerpang ki badon ka jingduna hakit khotmen Umentri ka suka jilla ubani pe ye katana social welfare uba kermenchla haba kren kumo kongsan ha kani ke sngi ula aku blai kerpang ye kani ke society ka bla treshitom ban lumi ki brew ki badon ka jingduna hakit khotmen bat kumju lekin tu ye ki kme ki pa baki di ban ai ka jingkershan lem ban ai ye ki ye kalat kalenti ka bakat kum ki sap ki phong baki don namar bala om ai lat ni lenti ye kini ki brew bakerpang kin ampoi shano ru Shosho uba kermen shila ulaong bala daki pai ba ki kedau ye kijing bakla kalong pat hangi bangin pen bet no lada ki yaro kalong kum kijing ai men sem ye ki he sarkar bala daki ai jing mutlem kan pen yo hangi ye kijing shempang ban tre ye ka kam ong uba kermen shila da ka bakhot bat weru bandon kijing ye tre lang hakani ke sngi la yo ru ye kijing kren na ikong betina lengdo ibadi research scholar jong school ba Martin Luther University ibrang pen kre menta ban pendep ye kijing puli PhD idai ru ibadon kijing dono ha ka bor yo i bat lapen he pen san ne i habitani society kawai na ki NGOs ka ba pe kerpang ye ki brew ki ba kerpang Kiwipat ki bela ajing kren hakani kesngi ki kentup ya u deputy commissioner ka East Giant Hill district uba SSM le
ka District Social Welfare Officer East Jaintia Hills Kong R Pasa, u Temen Basan I Lengdo, u President Jongka Kermen Foundations, uwa Fornes Dhar, Layadon Rengkat Ru, u President Jongka Kliariat Bar Association, uba Kerlang Kuso, uma Francis Swear, but kiwe ki riurang ba. Hakane kesngi layo ru ya kejing ruai kerpang na usamla waifang miki bare ubana Kliariat. Ya kene ke program la pelong hayeng Swear Memorial Secondary School Kabadon Hadkia West. Toh ini por pelaj pejba no I yang ni ke god kejing shai na Ibtha ko pelaj na ke Ibtha Society ini layo ki pejba upure yang ni ke god memkam deu kelam hinu nu jing to bogani to congratulate o yang ni ke Ibtha Society ke just start ke yang ki wa pumi yang ni ke god ngait skemi wa ki pejba la yo ki tip wa gani ke Ibtha Society ki kam ki wa bahaw ka dele ko but heju por la ngait skemo nale yung ka Ibtha Society la welcome ki ya kinu ki suggestion nale yung pi ba wa pi la man bi ki kloy i ki suggestion congratulations Ibtha Society doing ten kublechi boni bi train u ya klam waki u maya yaki ye phiki u em ki ya kasap nei bha ile wa ka sarkar khang ki kat ni u use ki discriminatory term ye ki disable I ong ki person with special ability la ni la to ki khna la ong children with special needs to ong ki disable man chwa to ong ki disable ki bru ki waduna kayi ki jingmot u ong hani wa em kam I u burom kajing burom u sedang kan yung khnang wala dalai ki chusurok la de em ki chaiwan la ki bru le tip ki burom ya ki le phi ki hayung burom bi ki nei bha I le em he ki im lang sa lang yu I em ki bru ki buduna ki walai chusurok ki wa un chusurok wa ki wa hayung myo por ki upat ya ki tekini ki bru pat ba ki walai le ki ill treat ki ubasyaw si ukuna ya phi hagani ga district kayong I la de em chispa taligi case human ar phau taligi case to ki person with disability ki wacha le ki kam wasi la da ong phi ki khna le bon bha ki teenage pregnancy ki wa kini ki khna ki wa em jing duna nei bha ki jing mon ching prakhat yong ki man ka wa duna tip ki ta kini ki bru ki wa yi chim kabu ki but iki rape case le we have around 10-20 cases ki wa kini ki bru ki wuduna cha le bor ki the crime rates against the person with the disability ku bahagi ha district yong I taniti daw ka jingkerpat ya kam ya ki society ne bha kani ka society man ka kawi ne ki society ha ka ni ka district yong I wa ya ka phang le yo focus I wa u perchang yu ya ka awareness ki chnong ki thau langba ki I platform ki wa yo phi yo ya ka jing ya da ya kini ki bro la de em ki hewan la ile wa ong ya ka tenin wa sedang wahab yu burom ya ki na do na yung kate manda burom ya ki wan lang wa ka jing ya da you give them protection also nei bha manda burom ki love will come protection will come and ki crime rates against person disability will decrease society dawai yaka haga artrik December usnem arjar arpau hagawa Minister in charge Yongka Social Welfare Department Sir Kishla dawai ki ringkat wa kejing emlang yong ki he sarkar ringkat wa ki nong mi khmat ki wa pau hapo ka district is Jaintia ringkat wa ki katu kat ni ki perlok ki yong I na ki district to kasnam ko dedap chadin to kasnam ko wa I immi haperdi yong kejing kate to haperdi kajing ta ha ka pandemic lene ka klam yong COVID-19 nei di daw em kajing thot chibon ye I ha ka wo pendep I ya ki bon ki kam ya ka wa ka society ang not ko pendep leng ba yong news nam kam te ha kam kini ki jing chami wa ki bon ki chnong ki thau mat ki kajing do jing kerdok cham stom ki ha ka jing to wa ka kamai ka kaji nei di daw ka society dayo lat ko lingba ka jing ken chau na ki paradkhot ringkat wa kiwi wan ki perlok ki wadano snyau bha ki wada senyang cha ka society kamte dayo I ulai sam ya ki marbam cha ki katu ka ni teli ki chnong
na kabenta kerpang ya gitu gilong yung kiwa ya gikon kiwa duna ha ki dekot met ka self kata ka kamlu ong kata ka jing mensen na ki be ki pa ki wa hayung hasem bat kam ju le ko e pi ki kalat la di pi khang pi kalat poi chinu re ki ni kon bat kam ju le ki ni ki payu ki yong te yo man ki wa yi lai khmat u e pi de pi ki wa hayung hasem klem de khang pi ya te kalat ki yong ki bat sa ka wi la karpat e pi ki prlok ha chwa chongom kalam jrong das nya bi de ong officer kinu jing em kam he jing ye to wa kwa pi tip ha jing ye to wa ki ni ga social welfare department function ga sa bha wan cha office kini to ki officer wo kre di benta yong pi ide yo ye go tolop na ga sarkar ni benta yong pi nei te daw ga duty yong i to save ye pi ki paj ba ta chwa chong wo ni genten ha wa yu pi kinu ki kam ki jing pakla yong ga department kam tam ga department yong nga to wo sel suk bha us nyao wo pi kam ki bru le ni ki paj ba ki wo yu ye ki jing du na yi pi ku no le ye ki tu ki jing pakla ki yong but hai joy por le di pi ku no pi do jing pakla he e pi ki jing ye ro ki officer ki yong daw poi por wo tlot ki ukre ya ka kam yong ki no jing pakla ye ro ya ki kam ki wo bha but hai joy por le jing mut ne benta I kam yoman ki wo bha hagalwe ki yong to do ki jing no wo yi wan ra ya ke te ka bha ka miat hanre ki jing jing mut ki yong pi ka wo kerpang ka wo em kam tami I bha kam mo do ong ki wo klam chwa yonga wo ro wi po wi bru em ki jing du na ga yong to ne ngadaman minister tiblut ka social welfare department to ki officer yong social welfare department ki wo tiblut ki yi ka functionaries ki yong ka leni de tiblut ki hinu thau em kamule repi ki pai ba ki wa em lang yo pi ki jing bakla de wo kno bi except I wo to pi man pi kam ki wo pinyo luti de ko yo bi e pi kam sen ye ki officer ki kre chtom ulai chu chu chkmat de ko jing mut pi cham yo ki jing cham phang wo kam nu le le ni hinu em kam le Kasanjuk kinong sensasyon ka thain diwa jarain kila penlong ye ka rally kom awareness program halor ka phang ka jingdi bat ka jing kini drugs bat ka shongkha kulmar kawan ra ye ka jing pang AIDS kabalia na do ka yo jarain hadu madan jarain hot spring UP school jarain kabala boat sa ka jing alang balai shimenta na documentary shnong ki kina school kinong hikai batru ki long kmi long pa na ki te ki thain Habakren hake jingalang bala penlong hake ka madan jarain hot spring UP school jarain na kaliang unong side an ke Supreme Court uba confirm vi khalang do ulakren shafang ka narcotic drugs and psychotropic substance act 1985 but shafang ka jingtre kam jongka ka act but ulai thu ba ka section saw jongka an ka kren shafang ka jingshalan ya drugs kabenta ka ba pra ka batai shapang ka jingthung ya ki jingthung balong pen buai kabenta ka ba arpu pra ka jing penchitom ya ki tugi betmu banle ya kam sneu bayadi bat drugs kabenta ka ba arpu kendai ka dei shapang ka jing penshoy ni ka jing ya sla ya su boy ban pengat di drugs ya ki we ula penkut da ka boong ba ka dei ka jing tim la don ki brew ki padi drugs namar kata ka dei ka kamram jungi bengin rat dengkong ya drugs da ka boong em ya drugs but ya ke shongkha kulmar ki wepat ki bla ajing kren ki kin thup ya ba lanong na ka megalia aid control society ka kong lengkhoi clinical psychologist maukrowat CHC uba swington lengdo mentri shnong lauble but uba lengkhoi secretary sinjuk kinong sensa shnong ya ka te ka program lapan ya daw ba S0 Sherman ki senjuk kinong sensa shnong layo ye jing rawai na ka Church of God School lauble shapang ka jing sneu drugs ka penden diwa Roman Catholic Secondary School kala ai ye ka jing le kai penberngya shapang ka jing punjot jong drugs Say no!
Long dikirim muôn kiki Kim non ka jing le ran Ki snow maki Henry hadin and asutit Don pisakan no rube bakti Ki datang bat kende dik dik Lakum ka te babriu Haki kakli Drog, aku drog Bidang jadu Ayusha Wei balamat Pi anjing isyirta Piring bat pitan Nadu mensim Hak macam pi Paro kilim Bungkisan ka Batang genja Ki om shumat Tok tambang muja Tanshitan yang berhawastan Ngin saling ngobangin Om resyu hadis Kat badang ya ki for kisi Mungkin jalayo pendang sati Tanah susi doa dunusim Henry nunggu genjar Ngin lasyu banding Drog, aku drog Bidang jadu Ayusha Wei balamat Pi anjing isyirta Piring bat pitan Nadu mensim Hak macam pi Baro kilim Bapiling kong Ki om shumat Kim tip bapiling Para badrog Hantalas dalam bangkin ditret Henry Dromu Omba Ignana Wates Jing berkaki Wan harukom Jing imbarolut Kola bulong Bagim lang salam Wakwa bancay Nama udrok upe Kuslay batem raw Drog, aku drog Bidang jadu Ayusha Wei balamat Pi anjing isyirta Piring bat pitan Nadu mensim Hak macam pi Baro kilim Hak macam pi Baro kilim Ngelapan bet ya kedeka program ha kendeka sngi kum ka awareness program persya ya kendeka jingdi bat ka jingkerni di drugs te kum ta kum ka dong ka thany ha kendeka dong kendeka area ka jongi dagawi ka sur ngi kwa ban radikong ya kendeka jingdi bat ka jingkerni di drugs nomor kata ngidap da ka jiso komen da ka banta jong pi baro ki reurang ba ki bala koilang ha kendeka sngi bamanta Nadu ki menteri ki secretary jang isnong ki lam snong ba per ke ba la yo ba don lang ha kan de kasngi hapo ka health department ki don ki programs ki ba per ki ba pet ya ka bah ka miat jong nadu ki khlung nadu ki badang kha hadu ki temen ki balasan ti kadon ru ka program ka badai pet ya ki khana samla kata ka de ka adolescent friendly health clinic RKSK ki ong but kadon ka clinic hapo CHC Makurwat kadon ru hapo ki subcenter ka jingyalang bat ki peer educators kadon ru ka district mental health program hakabangi aya ka jing sumar ya baro ki badon ni kini ki jing pang ki bakta ya ka jing mujuk perkhat kan thop ru ya ki balangop ha ki jing kerni ha ki jing jing di penbuat ini thuru ya ki jing shisha bala don bun ba ki bala wan hapo ka district mental health program but ki don ru ki bala
menta ki balak long stable ngi ong bakim kim pen melin syuk bandi ya ki jing di pen buat ban nget bakata ka jing long juki kan ne ngi duai baki kinum ngop syuk warla kadon ka jing ong ba ki lak ban ngop ringinem kermen ya kata ngin kermen ba ki ken job ki por habang ikwa ban eksperimen oh tipu tu duma long komno kan mau ba ka kasenjam ka baning kong ban lat na ki jing ka David ban ong hakasin ka baning kong sisin hi balak ngop hakasin ka baning kong kandon kajing ketik ban kuak biang ya sin ka baar balai terter hadu ba melak syuk ban lat ti the best way ban lat na kini kijing pang ban lat na kajing kerni kijing di pen buat kadai ban ong yala de mdei tamba pish to aktik plakar jang pinre ba pinda rai ha kajing im jang pi ban ong ya kanu ka kam ka ba mdei bangin le yat bet ya ka linti haba pikum baklaru ya selok bernu kenang bapin lat na kanu kajing kapan sanang wan shu You stop AIDS, keep the promise, not up the spread smile, not AIDS, pietip, pangata, kumbi on kong koi mane, kum de tang ha to kajing tojo pip, tambo pidei ban tip kamut ayu. Mo. To ka wei baka ka ban batai pimo HIV kumut human immunodeficiency virus. New virus. Mo wim tang haka met ka jung u lene ka brio. Jung brio lene ka brio. Takadaw ki kodyu human immunodeficiency virus. The new virus pat lada ki brio ki balayo new virus. The new HIV ne lada kim shim ya ka jing sumar kalaban kalasya ka AIDS. Ki AIDS pat kamut acquired immunodeficiency syndrome. Te ki brio pa yo new nyang de HIV kam de bong sin balayo new HIV tumut ki la kala de ka AIDS mom de ka simpor kum pra dus posnem ya ka HIV ban kalasya saka AIDS. Ti kumno tharai ubriol ne kabri ki yo ekane jingpang dan babala batai de pi hakane ni program jong ini ailat ba pito ngim perslore pi ban pito poskol tam he program jong ini ailat ba pito hakane ka banar de pipule ka doni kawai ne kita pet takata tamba kan itu pi haka HIV ne kamde tang ka jing songkha kulmar kadon tang saulat sauru kombo ubriol ne ka brio kila banyo yunu knyang HIV to ka baning kong pilatip kade na kajing songkha kulmar klam da penong kam de kitia jing era oni khoir mala ba kajing yolo bungot ubriol ne ka brio mo kajing songkha kulmar bamna long ba kajing im jongi ki brio ne ngim lara ban tip te ka i ban jala sha le ni singi ka song hakai ka bangi le manta kai ka decision bangi ngi sim manta mo tendi yong manta spang ka song khak lumaram de tang ban le test Hoi ka test ka ban le HIV test ko bron kam ba kham tam le ki khna ke bla ka pras nam sha saneng mo ke don kam ba ban tip ya ka HIV status ki namar ba le namar gan thoi pi ba ka ne HIV ula roi la par ba ha jila meghalaya kham tam le ha east west east khasils west but east and su kala sakhe tamawat perkhat banga ong tang kini kelai district ba national don hakani ka NDPS ru kidandu ki section kidandu ki benta ki ba mdi tana ka benta ban la bat sit set yu briu balam poisa du ke jingim haka NDPS ka kedeu ya ki section ani ki provision ki bala ubriu la bat poisa du banda sya rai peniap hadu menta kidon ki po ri India kesejahteraan barka human rights kesejahteraan baru kata ba ngim de ban peniap ubriu rea po NDPS kala ban poisa du ban peniap kala ban poisa karai ban sya peniap kamde tana kebetaban rai na kebetaban set yu ubriu sijingim ti nganam keren na kebeta balai ba ki benta bahre ba haka section ka balai pui a kala kadika punishment na kebenta death penalty tinata nata ti shobangan shong kendiat shoban shong kumba pile seo meni ke jikran na kebeta haka beribat HIV na kalian juga mikla it control society bakini kini ki beta ba kanika jing di drugs kadon ke jing ada bat kanika HIV non bat AIDS nomor balai ba kumba pile I mene ya ketuka drama bat kumba pi sio mene ki kena school bat kejing batai na kalian jung I balanong kalong ba kanika jing di drugs kadon ke jing interlink
kejing day bat kejing pang HIV nak kata kadau long kibabun hang ni apo kani ka po nga keren be direct bah apo kani ka hang ni apo distrik jungi mata kelas sang kani kejing drugs mata kelas sang ban masuk tiat Mangi ide nak kenhon MLAVI kata kadai ka Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired kadai ka seng jungi kiba don jigdina haki hakabor yoi de hakabangi ngewan ban shani sepo biju sana mahol kalau bangin ban sngap ka film nambar bangi ngem yoi man hanre ula kataru ngilak ban sngap mangi dan kiskor de iskutu kanya ka karakter mno kaya kita kat kum kejing sengau ke jonga kadung kum kejing sengau tu jonga ke tu ka film kalong ba ka message kalong ba mangi ki kena samla khamtam kadi khabar khamtam ngi kena samla ma ba mangi kum ki kun ki tingim de ban le ben ki mi pa khamtam ki bala temen la nama ki mi pa jungi ki di bala dari sumar ngi no dang red ki bala pen he pen san ngi ren nak ta kadang ngim de ban le ben langi long kum no ru hoi hak jinglong kun mah jinglong beri ngidan kata jingdom mane pun kijing ci pendam jongki kimi payangi sai mah hari wala kata ngim de kan baniat thau pan nak lain jongar ngak kerpat iki beri joka Meghalaya mah ki basong basah ni ba bakir bakin kersian lang ya ka film khasi namar ba hajikat kum kajing ya enti jongar ngasno mah ki bun ki baben ya ka film khasi ki om ba kampat ler ki patnang ban ak entama ya kata kajing ong jongki ngam tip yo se kadai mah tamalong kay bang kau ban ong bang kimdi ban kuno kidi ban kersian lang kan kimdi ngatip ajong lang mengi mata mangi ngepet nang ban tebet ma kum ki pareng bala train bah rai bola kataru ngida ban kersian mar kaliang kan mulai lagi hakwe kas ngin sabit hi be kas ngima de nak le jonga ko ban kerpat nang kata bakin wan pe hapo sanama kena bakin yo ban bakin tiada ketika kena menyarap lang ki aktor ke aktris kena memakiru kin kio kan ki nong film ki beri bulan sab kena makin kio ki makiru lara ma pipem kersian kumna kin kio ki beri bulan sab kumur kilalong leno katu jeng film jeng ki kilalong leno jing ujung ada kali sebeli kong hi bangan yo wan kajing ujung ba nakap mga yo koy ya kan ye ba mar bangatip ba limba kajing ya pentip lang jong sen jong kena samla fi mo bi amba kandan ka film ban pen ba yu pulang ba invite minta jungi te ngaru masuk komen hoi bangayo penwan besat dengan film wala ngamla ban ira ki khmat ru rai masu thu yela ki story jok de film ba kaya namar ba istu ba kadai shisha kalong yo ajeng mentoy shisha nak film ba namar ngapai kem haki yu kem haka jeng lap jonga namar baki wat ki khun sama jungi menta ki bun layat bakla bat ki kimi ki paru klabun layat jing bakla mo kila haji shisha long ta kin long mo tanam ta kaspa kin perkhat shu ila ki kun ti mesa kumno kin poi kumno kin ayu anak leh kasan nek long tam na kaspa long kila ya la kamak kan tengar os tu hinga so jung to hi mar katunga jing hak ko jing jong aru ngala julong bun kan film bat mar kumba atau benta bang makatan nak benta jung film bang ba anda dien mo anda makan sendiri kayap no bahkan ikakun katuka aktas kasa loka kababi tekan kadisha kan mento yukan ban babi onda habak kami kam don shu takadaihi maka kadang kikmi kipa kitang em nrai kim perkhat ki ngakwa be ki baru bak ki ini film kin ayu kan kin salang kan ini film ini mak na yulang Tasha kadai minta kesini kedai first time bangapoi hang ni ha kaneka video cinema house dia ngan cuong ngan keren hak itu ki point ban kenhi ya kespa lada mangane lada mafi lada ngidon ya kata kespa ko kat kum ke jing sning hang tu tengam tip ki bun hi thrai ki baya ya yo hi ya kitu ki jing sning na kata ku film dia ka bahaya de ba jing de bat kespa wala dangi donnya kata kespak tengkah hajing sang ngimde bandong kita beri ki basarong mah
Hajaka bengin le ya kata kerja serang hajing sang ya benirap ya kiwe ngimdi ban kinben ya kitu ki baduk ki bacitong. Dia nanta bat sok kawe ngakamau ya katu kejing ong ha katu kata fix kebadai sepang katu kesebuan. Do cumdur lada mengi lebar ngi soto ime ipa la temen. Hendrai lada long lada kila long kena kibala temen kena hendrai gimde kin ban bitar. Hajaka bengin bitar iki ngin ong penban to mi ya kebala bakla ngim la le ya kebala bakla dengan Arunga jing sengaja jangan ni film ajing senang ingin sepang kan ni ka yumdei ben bi ya kaspa kan kaspa kamsyang hak pertai kan asari kamsyang ma ta hangi breu tang kan syang hangi breu tang tas klemat om ngin ben yora sakari bang ngin lek mo ta atak kan ni kaspa ka penbi ka su set kaspa kalau set syukur yang Kumtogi la poisya kabakut jongka kubor sa chisen pat kublai shibon ya fi baro tal hadu begini syambiang kublai shibon